Wat haba ka Supreme Court bat kumju ka sarkar kami kila dap ban penbana pajba bagajing penrung skol yaki kena hagi skol sarkar kamdai ban penbor ban don yau nomor adhar hendrai ki don ki skol ki bayle persya ka ba penlong ya ka wei ka seng tremon sngobha na kani ka jella ban panjing pensai nakatanat puli puthi halor kani ka mat ha kani ka tayo kumban supente bahau benai nai lor jong usnam arajar khat pra ka Supreme Court kala dap pan ong bau nu khna umdei bandu skol lani bandu ikilat jingman toy lada don adhar number kumju ru ka sarkar pedang kala kran halor kadi ka benta dak baban biang ke jing pen bana ka bla dap ban pen mi house nam arjar khat pra bat arja arpuai hadien ka jing don ki skol ki bapan adhar haba pen rung skol ya ki khanna hapo ki jilla ba pher dang house nam bala dap kata ha ka arpun re tere unai tung arja arpulai ka menteri khanna ka bakhmi ya katanat puli puthi ka Annapurna Devi hapo Rajya Sabha haba jubab ka jing kli jong ka MP Rajya Sabha ka Priyanka Chaturvedi kala ong ba dei ban don uwe ru khna ne ka khna ban do skul ne ki wei ki lat jingerap tang na ka jing bam don adhar number Kanega Menteri kalau ongru baka Unique Identification Authority of India haka jing penbena pajba kabala penbena house nam arjar khat pra kala dapan kran sai ya kani dei halor kini ki nongrem nakaliang jogane ka seng traimon ngobha ka Awakening India Movement AIM hakane ka tayo kala lej ban panjing pensai naka office jong ka Joint Director of Schools Education and Literacy baraka jing kran bat usulong mil kurwa ka atyar u president kani ka seng uba bansai mar banyang ula ong ka jing kendo ka dei hadin bakil yo priang ka jing o naki kmi ki kpa halor ka jing don kam ban le ya ka medical intervention naki khna ki ba lej haki school sarkar Ngilayo shibun ki report ki complaint ki ba lami pau na ki kimi pa ki ba pa school ki khlung khna adu ki lower primary adu ki upper primary bat kum ta ter ti hapo jala jungi ngi iba hapo ke jala migale ki don ki private schools ki don ro ki government schools te khambun hi ka ba ngi osngau ba ya ka jing e ka ba ki khna school mata ki le ka long hapo ki government schools Namar lembag ki government schools mentang yo sngau ba kimi kita ki rules ki regulation ki bala frame kat kum ka udais ya ka ba ki khna school ki haballe ya ki testing report kum ki medical interventions kata ka long ki la haballe ki blood test ki haballe ki weight ki height measurement nanta kin haban pendan kamru ya ki medical intervention ha ki babun ki rukam tenre ha ka jing hisala rangi phai kat kum ka Status report ya kabang ila deb yo hiru ban yakran menne ka sngi bat I Joint Director jongka Directorate of Schools Education and Literacy nakliang jong iru I penpau hi bakalong ka ai ka ba hakajing sisa ka bang inum la ban pediang la dangi perkhat hakalong briu man briu namar balai kani ka jing wanra ya kini ki medical intervention ngibu ka jing kli nakliang jong ka knhon Awakening the movement ngi kli ba hato ka school kadai ka ban yo tangi ka jing hikai ne la kadai ru ban wanra ki medical intervention Nakaliang jong ka education department lembaga disel kinum pala banai ke jubab ya kata ka benta ndai kat kum jing sotho ka jongi hi berkhoj kum ki briu ke ba em hapo ka em lang salang berkhoj hi keleng saudong kari India ngitip hi ba schools is only for education not for medical intervention dinak ta ka daw hi hang ni ka por meneng ila pha ya ka ni ka letter chpok education department namar ngi ong ba kum ki concerned citizen Ngiyeng menta halor ka fundamental duties under the Article 51A of the Indian Constitution as well as to inform the fellow citizens of all Meghalaya, especially to all over India. Kaniro juga por ngin haban penpau hiru bakan nong rukum ka awareness. Namar boleh ngijuyo sngau hakini kisngi ki bamenta baki kena school ha baki late school ki haban le ru yo adhar. Kai gini Ngihaban bu ka jing kelim ta ya ka sarkar jela ka ai kani ka daw namar habang yo ya ka kat kum ka RTI ka bangila deban yo ladangi phairo kat kum ka Supreme Court order ki bangila deb yo ka Supreme Court la deb ong hiru adhar not mandatory for school admission or any orders kata ka mod lalong no ba there is no order issue regarding non-profited by the students to continue their education without any adhar Kata ka di ka RTI ru ka bangila yo napo ka Ministry of Education Government of India Tigani ka di ka AK berkhoi ka bangin haban bu ka jingkali ya ka sarkar jela manta namar ka sarkar jela ka jungi hakini kisngi ki ba yaj shakmat ni khampat dakwa ban kran ki AK berkhoi namar balai kadang don hapdeng ka jingi kulmar mo ngno kadang don ka MP election tika MP election ngimtip balai habani kulmar ka sarkar jela langila persang bani ya kendo ya ki Minister Education Ngelai banyak kendo iki Minister of Health and Family Welfare ngi khamyo banyak kendo. Ngim tiap saya iki don.
nak tak ada hero nak liang jong ka awaken the movement hero ngi pen kre akini kisngi ke bamta balala kalong ka babakla directly hi ngaban file ka legal notice against ka state government hi. Nakaliang kani keseng ke lepen pau ba kani ke jingle ke dei ke bam la ban priang da ke bebuk jeng keli bagi skol ki dei ban aji kai ni ban yok medical intervention bat dawa nak sarkar jela ban ay ke jubab ke basai syaki pat ba halor kani ha ka jing shisha ha shwa ba pin shim ya kanu ka medical prescription lada pipa shapo ka school ha ban yok ka rai na ki kimi ki pa gin ha ban ay ka rai dei lemba ki kimi ki pa gi ha ban shim ya kanu ka ban decide lardai ni amdai ban airu ya ka medical prescription namar ka medical prescription mentah po gi school kawan hadu ka polio kawan hadu ka deworming kawan hadu ka blood testing kawan bon ki berkhoi ki bangim la shu ban sengau thu ha ka ba bon sin ki kibi ki pa ki khamyo ai ka jingtip balai anda ha ba ki persang ban keliru om yo ai ka juba bat kumjo hero ngi haban ong hero ba ki school hero kimde ban pendan kami adhar namaru adhar umdei ban ong ba directly mentah bapin ong bat le yu adhar bapin yo ekono profit hapo ka jela jungi le kat kum ka supreme court order kladep ong hiru ba hapo ka jela Jammu and Kashmir Assam bat Meghalaya adhar is not mandatory ti kata ka di ke berkhoi ke bangi haban pensngau thu shai hiru nadu ka sarkar jela ka diban yo ek jubab ka diban ai ka jubab ka basai chi paj ba nong song snong jong ka jela Meghalaya bangin yo jing smu thu ba jing sampang namar balai ki berkhoi ki bangi haban tip shai schools is only for education ka school hi ka dei tang na ka banta ban yo ban pule ban puthi om na ka banta ban yo ki medical intervention lada ka school ka haban chim yak ru ki medical intervention ka takamut ka school ro hilo kan long na ka hospital kadi lo banlong ka medical services kam di shu banlong ta school kita gidi ki berkhoi ki bangi pen pau ni ka por namar ngi haban ong hiro ba ka jingwan ra ye kini ki medical intervention hapo ki schools kani ka along directly violation of the constitution of India ladangi pai kat kum ka fundamental rights kumjo ladangi pai kat kum ka article 14 19 but 21 jong ka Indian constitution namar ladangi pai kat kum ka kendon ka bakhat saw ha ka section 14 kala bongul pa in accordance with the rights of the citizens. Therefore, in according with the right of children to free and compulsory education RTE Act 2009 under section 2N defined only for schools education not for medical intervention. Kani ka adep keren chai lupa kat ka RTE Act. Tegi di ban sutu bahaya kata ka benta. Ladangim la ban sutu kata ka mut ngibakla. Ngi de ban sutu shai ba kano ka benta ka baki kimi ki kpa. Haswa bakin rai basin le lai ki kon jong ki mo no kumngi la se la ngi long ki kmi pa haswa bangin chim ya rai ban le ka medical prescription na de ban chin dawai ki kon ni ha ban yo shwa ka rai na ki kmi pa om bagi school kin violate ya ka ain ka rules kani kamla ban long namar na kalian jungi anda bangi persang bani kendu director jong ka health and family welfare lani kum DHS anda bangi persang ban panro ya kini ka notification om dan kai ka notification ka bagi penat kamanta ladangi ladap ong hiro bala hapo sau pra kan ta pinaban ai ka jing shai nakaliang jong ka awaken the movement le menta ka pani ka RTI ro namar bengi haban yo ka RTI kini ki singi ban sawan bat ladangi yo ka RTI ngin sapen shai namar blengi sau thu shai ba kani directly ka ba nakaliang jong ka education department bat kumjuro na ka health department ki violate ya ka kendon ai haki babun ki rukom khamtang la dengi phile directly kat kum ka fundamental rights of the Indian constitution kata ka di benta namar kum bangi I hapo ka jala Meghalaya menta hauni usnem ki barung school ki khna school ki barung hapo ki lower primary bat kumju haki upper primary ki long sanlak khandai phupra hajar ngot praspas sanlak khandai phupra hajar praspas saungot ki barung school thmai menta haki lower primary but upper primary school ki badal hapo ka jala Meghalaya kata ka long kamut kini ki counting yo tang naki government registered school try ndai ki private school 4 tip te ndai mentala da baro khoj menta ki ni ki khna kin haban yo ki ki vaccine kin haban yo menta ye ki ki medical intervention ki babun kata kamut kalong ba ki kimi ki pa kim don bor chu ban ri ban sumar ki khlong khna daladi kata ka di ke bor khoj ka bang kren ka por ladangi phai menta ko mong no nakaliang jong ka ministry of education menta ka wan ra ye ki UDICE nama nakalian jungi ring empat sungtu ba ka kata ka UDICE dan rai directly menta ka UDICE menta ka lalong no directly ka corrupt menta ka perchang ban spoil ro ya ka right to education menta namar boleh ka right to education kalong tempat pule ban puti menta ka ni kala jia po Karnataka kala jia po Hyderabad kala jia hang te po Delhi te rai bangi iba po Mumbai Rajasthan kampat don ka jing jia den rai habangi phai pade kat kum ka status
ka bangi yo ladangi skau thu shai bangi dei ka jela ka brang don on the minority status ladangi pai kata ka lomba ka jela jungi empala man pendan kam kulmari eki berkhoi lada klempat yo ka rai lemba ka sarkar dan dei ka sarkar jela jungi ka bangi ko ban tip mentahang no ka rai kini berkhoi menta balai ru pendan kami kini under which act of law pendan kami kini menta kata ka di ke jubab ka bangi ko ban yo na ka sarkar jela kini singi ba menta